Hi, this is Eli. Welcome back to my channel. Bentangan bataya pi ka benta balai. Jongka series ka bekerting The Fall of the House of the Usher. Na ka benta baladap. Ni yo i bagi armut kinong tre sejaka tre jongka Victorine. Kila yo i ka medyap jongka Camille. Bat ushimpanzi uba syong hajan jongka. Kum taki perkat. Bau ne ushimpanzi ula penyap ya ka. Hadin jongka ne ni yo i yau Napoleon. Balik tit miau thamai na bentau Julius bat wat ru ka miau ka balong thik kum ka miau jong Julius kanang bau Julius tip ba ka miau jong kalayap bat kanong tri hang neru kam de ka wepat Henry ka dehi ka Verna ka bapen iya ka miau ka balong kumju kum ka miau jong Julius ka ong ba ka ne ka miau ka melachu na marba ladan lupa sautali kishiti bentit ya kene ka miau teu Napoleon uong bau day u Usher teu la ban ai pisaya ka kano kanoru na benta jong kene ka miau kumta ka Verna kala aya kene ka miau badu Napoleon ula syonduru ya ka Verna badu Napoleon ula yalam ya kene ka miau sying bad kene ka miau kalong ka bedum riang baha kam sngau tenat ya Napoleon kumta ka persyang badayu bad kala trut yu bad hakane hi kapor ladan ba phone yu Napoleon ba ka para jongu ka Camille kalayap Napoleon uij bahaya ka para jongu kumta sngau la ngej habau yo sngau ya kene ka kubor ba ka Camille kam tan shu nang ta bar shijing ki syong perkhat ba kumno ka Camille kayap bat ka ja ayu ha ka to kemet kine bar shi para hangne ki ya tharai sneu iwe ya iwe bat hakane ka sinru ki pha ya Napoleon ban ajing kran na ka jingklat no jong ka Camille Henry hakane kasin Napoleon ula kentaj ben le kumta bat haswa ba unmi no nang ne ong yeki bakila ban aino ka baha jongu ya ka kimina jongu ka junu uru derek bat ka Madeline kile ya kulmar khli bha ban perkhat syapang jongkane kumta kilawat benia syapang jongkane ka jingja bat kila pe je ka CCTV na ka to kamen bat hangne kitep bakawan tre da ka weipat ka breu ha ka jaka jong nong tre hangne bat hangne ki shai don ru ki gat ki ba ap hangne Henry hakane kemit kele yo shutilut ka basngau phalabha bat don batiep ba kane ka breu ka de mano ka wanang no bat ka leche bat upium ru ulas ngau kulmar khli bahaya kane namar ba juyo I nesyam kum kane ka jingja ha ka jingjungu kumta baro lengot kiya bun kam banwat benya ya kane nang tau Napoleon ulas ngusitong jengmut bahaya kato kamiau namar ba kalong kebedum riang bah hakawe kaliang syajing bishar kadon kajing tenju ya ki Usher Henry dan nong mudu ye namar ba kadi ke contem of God bat upim hangne wan yetu basa kawe ka kun jong derek Usher ka Camille kalaklat kumta kilabu tarik biang hakawe pat kasnge bat Agosti ru ula langsung si na benta jongki nang ta Roderick ukeli ya ke Victorine babale ka Camille kalet syak jekat rejong ka hak to kemen kataru marwe sidang met ti ka Victorine ka ong bakam tibi bat mentaru kam ya tu yo wat la ka to jik persyang le eksperimen jong ka ya chimpanzee kam long kamro ka ong penban ba menta kan sedang ban persyang ya neu had device ki bro hak ba Roderick ulas ngau kemen ba namar ba ukwa ya katahi Henry bapli tipat bau tu hard device terikam nang tau Roderick bat ke Madeline kila yo ka dur jong ka to ka bro ka bala ring penjan susu ka bade ka Verna ha bagi yo iya ka kine armut kila ya kendit ha kejus ngolongo kumta kilit pen ya baro ki jaka ki bakidon kata kejinya dei menswa bad ya ka Verna kidon hi kata kejinya dei ha ka bangile yo I bakila kendu ya ka ha ka mits nem thamai nang tangi yo iya ka Verna ka beli kendu ya ke Victorine bat kala long ka benta jong ka eksperimen hak ka bakam ya thu ya ka ya ke jinsisha Henry kala syukular ya ka Victorine ka ong bau new hard device ulong ubabhatam lada ki mare estet kano kanoru kam lele Henry ha ke jinsisha nitip bakila tes eksperimen ya une ha chimpanzee uba terikam wala kataru katmu won persyang haki breu ka balalong palat pot bat don kata kajing ngau breu
Nang ta upim ula ai ya Frederick ka wei ka mobile phone ka ba ula yo na ka moral. Ha ka jing shisha ka ne kam dei ka phone jong ka moral. Batang syupi ya ka ne ka phone. O Frederick ula tip ba ka ne kam dei ka jong ka moral. Ka baki ha bania wat bania. Henry ha ka jing shisha ka ne ka dei ka phone ka ba Prospero ula ai ya ka moral. Banlit siya ka to ka jing kawai. Kanang ba Kim Don ki saki ha ka phone jong ka. Bakala lit siya ka to ka jing kawai. Hak ba Frederick ula songthu baka lok jungu kala thok yeu bat hang ne utharais neu ba Prospero bat kalok jungu kidon kata kajinya dei kabari nang ta Roderick kat ba udang yetu ekine baro yawa gosti hang ne uyo iya kar ngai jong Napoleon hak ba ula ngau shapting ba nang tangi yo i na do kapor ba menshwa na kapor ba Roderick bat wa gosti kirang samla bat ki yakendu hak ne kapor wa gosti ude u Medicare fraud investigator u ong bo war benia syapang juki drugs bad u ong bo layo jingtip bahang ne kim ai ka jingtip ka bakham benia syapang kinong pang bad na lor jong kata kila shu san thok ru ya ki kerteng jongki hakikot kisla bad u ong bo ula dabli tokit ya ki lai pheungot kinong tre jong ka Fortunato company kumta menta ula poi syapodon Roderick bad u ong bakadon ru kasan jong Roderick Henry ya ka bementa Roderick uthok u ong bo umken mau bo ulasannya ya kita kikot kisla hadin jongkane Roderick ulit kendu ya Rufus sya office jongu bat u yetu u sya phang jongkane ha ka ba Rufus ula mai u bat ula pensung thu u bat ula pen bijru u dakaspa kumta Roderick ban se ban ngit ya ka ka ba Rufus u ong ban pen biang ya ka yeng kasem jongu ngila ban ong bakane kar kum tri kam jongki kam dei ka badan akor bat ka badan burom bat on daw la poying ka Madeline ka ong yu bakane kam long ka babhana banta jongo nalor kata kane ka kam kade ka kam ka bapha ya lade ha ka jingma bat kane ka company kade ka company jong ku pa jongki kumta kade ka hok jongki kumta menta kila de ban ai khubarno yawa gosti kamut ki thmo ban parlaj bano ya kine baro kajing shisha baki trei kam bakla nang tangi yu iyam Napoleon ubala long kulmar khli bha ya kane kamiao namar ba kane kamiao kawan ra shaying teng te ki khnai ki sim but what ha kapor bakidang yathia ru ula yu ka khnai ka balayap na po singkhli ka balapan sngu bitar shu shu yam Napoleon baru Julius ru ula sngu shitam jingmut bahaya kane kar kom long jong Napoleon kum ta ula rai bo un lek nang ne u ong baka jingdi drugs jong Napoleon kala long palat hadu bo ti berusyo kumta la ban sarangkat badu nang ni syakmat nang ta Frederick u balas musi bha na ka jing thok ka jing syukor jong ka lok jongo u lawan pan drugs naw Napoleon bat ka ne ka dei kasin ka banang kong ka ba ula pan drug namar ba ula sungkul markli ya ki e bara bat kat ba Napoleon udang shim drug hang ne ka miao ka balari syapo almari kala turut ya ka khamat jong Napoleon ka balapan so bitar bhayo Napoleon bat Frederick ru ula mi no nang ne hadin bo ula yo ka drug hadin jong kane o Frederick ula le sha hospital sya kamra thia jong ka moral bat ula ra lang bat u kane ka phone jong Prospero bat hang ne u persyang ban unlock ya kane ka phone dagi fingerprint bat ka face unlock Henry wala ka taru kane ka phone kam unlock namar bah ka jisisha u password jong kane ka phone u de Henry kendai nang tangi yo iyo Roderick u badang le romance bat ka Juno Henry ha kane ka por u yo iya kar ngai jong Prospero nang ta usyong kai bat ka Madeline bat u yitu iya ka sya phang ka jing pang jong u ka ba usha yo ir ngai ya kir ngai jong ki khun jong u nang ta ka Tamerlane ka yo iya ka Verna ha ka fitness live stream jong bil ha ka ba kam dei bandon ha ka jisisha kumta kala sngu bitar bha bat kala kelina ubil babale ukendu ya ka namar ba dei benya kendu ya kito ki kenthe shabar te ubil uong te bi e shapang jong kata nang tangi yo iyo Napoleon u khot ya kinong sumar miao ka ba dei hi ka Verna bat ka Verna kalawan hangne bat hangne ka Verna kala sedang ban penting ya u bat kane ka miao ru kala turut biang ya Napoleon kumta Napoleon ha ka jong bitar ula khlong ya ka khamat jong kane ka miao
Bat ngiyo iru bakawi ka kamat jong kaverna kalami syabar. Kalong kumbau Napoleon ula klong ya ka kamat jong kaverna. Om ya ka kamat jong kamiao. Kabapen isyai balik sa kaverna kala rung bat kala phong hakadur jong kamiao. Bat kala jar kumne. Napoleon uyo sngo ya ka sur jong kamiao kabasawa na po jong ka kenroyeng. Kumta ka jeng sngo bitar Napoleon ulas dang ban peraya ki kenroyeng da utar nam jong utar. Napoleon uyo ibit ya kaverna bat ya kamiao. Hakane kapor Julius ru ulawan. Henry hakane kapor Napoleon ula ya syakhamat ban peniap ya kane kamiao. Henry nakane Napoleon ula hap syapo na jurong building bat ula yap. Henry hakajin shisha ngiyu i ba umdan miao umdan sim umdan khnai hakane kayeng. Kane barok kade ka kaverna ka pen iyo. Bat ngiyu i ru ba kane kamiao kadang iem. Walau Napoleon ula klong ya ka kamat jong karo. Kabapin isyai bakadi ka kam jong kaverna. Kabala rung bat phong hakadur jong kamiao. Kabala peniap yam Napoleon. Nang tangi yo ina do kapor. Kar kandai nyop kandai. Hakato kamits nem thamai. Roderick bat kamadalin kidon syadukan dikian. Hakabakila kendu ya kaverna. Bat ngitip ru haswa bakin wanrung hangne. Kila lek ka ka kam ka basniu ka babakala. Bat kila wanrung hangne ban laj. Bat kila thau buj babarok ki briu ki badan hangne. Kini yo iya ki baki don hangne hakne kamiet. Bat hangne kila yashat iwe hadin jong iwe. Kanang baki briu ki badan hangne kin kan mau ya ki. Baki don hangne. Bat kamadalin ka pharu ya Roderick. Pando ya ka we ka briu. Bat ka verna hangne tang syupit ya kamadalin ka ong. Ka ong ba kamadalin kalong ka briu ka basyalak bat ka bastat buj bah. Bat Roderick ungit ya ka ka ba kamadalin ka ong yu. Ha pedang jong kane. Agosti ukali ya Roderick babali uli do ikiwe pergi kente haba ij bahaya kalok jengu ka ana beli Teo Roderick uong bakane kade kejing telot jengu ka ba umban se banle Teo Agosti uong ka ka ba pi pilale pi ong ba pin pla te pla no ya ka ka ba pi mud ban pla bat hang ne ngi yo i nakasngi bala tep ya Prospero ka Camel bat ya Napoleon bat Roderick hang ne uyo ya kier ngai jongki bat ia kato karu pala bat ia uta ubri ubadang masru hak ba Roderick ulas ngausi bat ulas ngaus dam jeng mud bha nang tangi yo iya ke laingur ki khun jong Roderick ki badang iem ka Victorine ka Tamerlane bat Frederick ki ba penlong ka jinyalang laingur sipara bat ka Madeline ka labu bodyguard ya iwei baro laingur ban pej ban sumaryaki bat ka ni ka jinya kendu jong ki kam ne slam namar ba kim ya sang tu jeng mot kila kut hakajinya niya iwe nang tak Frederick ulaya lamya kalok jengu syayeng wat la kadang don kam ban sa sya hospital ban sumar ngit ya ka ka baki doktor ki ong yu ong bu unsa khot ki doktor batrim ban sumar ya ka syayeng nang tangi yo iya ka Victorine ka bayam maya niya bat ka Alessandra ka bade ka doktor ka bakong san hangne ka Alessandra kalas ngobitar ya ka jing thok jong ka Victorine namar bakam tibi siya pangka jing tumu jongka ban persyang ya uto uhat device ya kibriu ka ba mud baya ka verna kumta kalamino nangne bar ka Victorine haka jing sungu bitar kala kawang ka we ka gelas ya ka Alessandra hadin jongka neru ka Victorine ka persyang ban fun shifun ya ka Alessandra Henry kam keren ya ka kala pa message bat voice message ru Henry kam reply kumta kala sngulang amen simbah bat hakane kapor ka yo sngoy ka jang sawa ka balong kum batit klong snam Henry kum batit uklong snam ubala shna da ki kor ki bor bat kalawat na kawan kata ka jang sawa bat hakane kapor ka Madeline kalawan kendu ye ka bat ka kren syapang jong ne uhat device ka ong bakane ka kam ka de benlong ka bajob Henry hakajin shisha ka Victorine bat ngi tip ba une trikam bat bale Roderick bat ka Madeline kishim jingkit khia baha ya une uhat device namar ba Roderick udon ka jingpang ka desel ka badan haka kami jong kiro bat ka jing im jong uru kala jan kuat ula berkendek kelong senam bat yo stroke haka no ka paru nakane kadaw Roderick utrang baha ba kane kan longkam bat ka Madeline ru kam kwa ba para jongka udiap kloy nang tangi yo iyo pim bado Agosti sya office jong no bishar upim hangne uong ban puterik biang hakawe perkasngi namar ba ka ying kasam Usher kidang don ha pedang ka jang sausi Henry Agosti upersya ya kane
uperkhat bakishu ai daw barkishim kabu te upi muong te to yitu uno taw nong ai kubori phi tengin sala ban patang biang ya kane kam kodu ma shakmat bat kini ki kam barokin kutno nangne shakajing phla urudrik ukali naw Agosti bade mano taw nong ai kubar te Agosti uyetu ya ka e basngo phla ka basngo lungo bha uyetu ba ka jing shisha om don nong ai kubar e kane kalong tang ka jing riam ya ki ashar kanang ba kin mi ki jing bam yasung thu jing mod ki jing thrai snew iwe ha ka yeng custom ashar bat kin du hi dalade ha ka banang kong rodrik ulas ngau bitar bha Henry ha ka nehi kapor uyu iya kar ngai jong ka Victorin bat uong ya Agosti ba ka ka balaja kam de na ka daw jong u Henry ka de na ka daw jong rodrik hi kum ta de ban kno yalade yakine ki baro nang tangi yo nakas nem kat kandai nyop kandai baka Madeline kalik ndu yo Rufus bat kala ajung mod ye ban pentre kam no daki komputer bat kila ban kendri ano ya baro ki data haka komputer bat kim dan kam shu ki hard copy haka jing shisha ka jing thamu jong ka Madeline kalong khanang bakin yo ka sakhi persya ya Rufus Henry Rufus ulong ubriu basalak bha kum ta usnguthu baka don ka ka baduna hangne kumta ula pen klam ranyeka but what ya ukpa jongki William but ya ka kemi jongki ro but uong bakade ka kemi jongki ka bala peniap ya William but barok kitip ya kata but ki briu kidang ya kren lorni hadu mentaru syapang jongki baka kemi jongki ka longkumno but ka bala jaya ka uye thu baka to kapor utari ha kane ka company jong William but de na ka jing yarap jong uhi ba ula yo ban long try ha kane ka company menta wat la ka jinglong try hakane ka company ka dei hok ki khun jongu Henry Pitmenta ulong don bok hadu kata bo ula yo long utarai jong kane ka company u ong ria ka Madeline ban sung bhayu ban le ki kam khlem akor Henry ka Madeline kam tre ban le kumta namar ba ka Madeline ka dei ka briu ka be ij burong bhai la de kam kwa ban yai shakmat da ka bale da kum kine ki jatkam ka Madeline kam sung bitar ne phakitin yo Rufus wat law Rufus ula kren benye ka hadu kanero bat hadin jongkane kalalit phai sayeng bat Agosti ru udon hangne bat ki yakren bakum no kin yo ki sakhi persya yo Rufus hadin jongkane ngiyu na kapor hakaba upium upin ya kadur jongka brew ka bala kendu yo Prospero ka Camille bat yaw Napoleon ka bade ka Verna batang syupe yakine kidur ka Madeline ka itu ka bagi kendu ka hadukan tikiat na usnan thamai khat khandai prapau manshwa ka Madeline ka perkhat ba le se kane ka de ka khun jong ka to ka brew le se Roderick ula yathi alang bat ka to ka brew ha ka to ka met bat ka to ka brew ka le yo khun bat menta kane ka khun jong ka to ka brew kalawan penhiar ku pudi ki baro ka Madeline ka perkhat ba le se kawan penhiar ki ban yo long ka try jong kane ka company Henry Roderick uong bo syam le kumta haka ji shisha Roderick sngau langej bakane ka brew kadon jinya de bat kine baro bat ka Madeline kala hukum ya upim ban wat ya kane ka brew nang ta ka Verna kalik ndo ya ka Victorian ka kran syapang ka jing samar jong ka hangne bat hangne ngiyu iru ya ka dur bas trim jong ka Verna bat hadin kendiat por kala long ru kumju kum bakalong ka bapin isyai ba ka Verna kam de ka brew bat ka Victorian kayo sngau biang ya ka jing sawa ka balong kumbatit klong snam bat kalawat nang no kata ka jing sawa kawan bat kamla smutu banang no kata ka jing sawa kawan nang tangi yo iya ka Tamalen ka batrais new yo bil kala sngu bitar baha ba ka yo iya ka Verna ha ka fitness live stream jong bil Henry bil uong bo upat yo iya kata bat syamle ro ka ka bari na din jongka ka Tamalen ka ong ba ka yathok syangkurim bat ka ditang namar ka business jongka bat kala thung kam ye dei ba kadon jing ye bat kala aru banjit da ki pat ubil ula ngausi bha ba yo sngoye kane kumta ula mi no nangne nang tang iyo Roderick shapo basement usyong mar persya bat ka kenroyeng bat ukran marwe ha kane ka kenroyeng bat nangne uyo sngoye ka jing sawa ka balong kum batit baje uong bo uyo sngoye kane le se ka de na ka jing pangjung ba usyayo ngai lane utip ya ka ka bala jahang ne bat kumno ban pensange ya ka bat upersyang ban penyap ya lade Henry umla ban le kumta
uperkhat bu unbam baro ki kuli ligodon ha ka ba un sayap tang hapo shi pheu second lane ula benren sit na jrong building ru Henry sngong not pat ban le kumta nang taw le kindu ya ka Victorian ka bala long kulmar khli bha na ka to ka jing sawa ka ba tit klong snam bot urodir kru hang ne uyo sngu ya ka tak jing sawa bat hang ne ngi tip ya ka ka balaja ka ba sngu trim bha na ka jing i pau jong ka Victorian ka mut ka jing kan mau jong ka Victorian ya ka ka balaja ha ka jing shisha ha ka to ka sngi ba ka Victorian ha ka jing sngu bitar kala kawang kawe ka gelas ya ka Alessandra ka to ka gelas kala dei ha ka khli jong ka Alessandra bat ka Alessandra kala yap ka ba penlong ya ka Victorian ban kul mar khli no bat kam la ban pediang bat ngej ba ka Alessandra kala yap kumta hadin jong ka ne ka Victorian kala pu ya ka met jong ka Alessandra bat kala pendaj uneu hat device ubo pom ya kulong snam jong ka Alessandra bala yap bat ka jin shisha ka jin sawa ka wanang ne bat hang ne urodrik ulatip ya ka jin shisha ba uneu hat device tarikam bat ka Victorian kala penyap ya lade mar khmat bat urodrik hang ne bat urodrik uras ngop shapting bha ha bau yo iya ka ne nang tangi yo iya ka tamerlen ka bala long klumar khli bha ka sha yo ir ngai bit man kapor bat ka yo thi aru teng teng kat ba ka dang shongkai Henry ha ba ka kwa abni yo thi apat kam nang ban yo thia bat ka yo iru kumodan manor manohayeng Henry ha ka jin shisha dari ka sngoru kumba ka yakran badu bel Henry ha ka jin shisha kine baro kim dan hangne kine baro kidiki kam jong ka verna ka ba penlong ya ka tamerlen kumne kat ba Roderick udang ye thu ya kane Agosti ula pensenge ye u bad ula kli ye u ba ula ye thu ye u shapang ki samur ki khunjong u ki balaya bad menta u ye thu shapang jong ka tamerlen kumno tip shapang jong ka te Roderick u ong ba ki de ki khunjong u hi ki ba ye thu ye u kine baro hadin ba kilaya u Agosti ula kendit hak jing song longo ha ba u yo sngo ya kane sngo langej bu Roderick un kren kumne Henry ngi tipat bakine baro kidei ki bashisha nang tangi yu ibo Roderick uyo iya kier ngai jong ki samut ki khunjong u ki balayap bat uya keren bat ki bat hakane kapor ka Madeline kalawan bat karas ngau shitam jumut bahana panta ki board member ban hiar pateng haka jaka jong Roderick ban long u CEO jong ka ne ka company bakin jid no nomor basamut ki khunjong u kelayap bat menta ki sa satangga Tamerlane ber Frederick berkesan shifting bayol ese ka jai ya kiro nang ta upi mulai yo ki kot kisla jong ka Verna na jaka tere jong ka Victorian ka baladon ka dur bat ka jaka shong jaka sa jong ka kumta ule jaka jaka sa jong ka bat ka ne ka jaka sa jong ka ro kam di da ka we pat ka jaka Henry ka de ka nehi ka ying jong Roderick menshwana du ka por bagi dang kena ka bamud bakala ai khnang da ka nehi ka address haba kitip ya kane kila nang sung shitam jong mud bat kulumar khli shushu babale ka ai khnang da ka nehi ka address jongki ne ka shur khi benya ki ne ka tiblut shapang jongki Roderick uye thuru shapang jong pim bahadu ka no long bo bhatam badu bo bitam berbale baki ai kamio uong bana ka por jong karta jongki bakidang ye bun kam ban ye ti benya shane shatai upi mulale shang kelang saudong ka perthei upim usai ye thu khana ye ki man ka por Henry usai sange penyethu man kapor bau poyethu shapang jong ultimatal ka bade shapang jong ka jaka ka ba ula shem berioi ka ka bakiwe kim de banyoi ne shem ka ba omde ka bana ka parthei usai yethu khana ya kalinaru Henry umju yethu an kutpa uyo iya ka ka ba umla banyethu ye no yenoro kat ba Roderick udang yethu ya kane hakane kapor uyo iya kar ngai jong ka Tamerlane Roderick ulas ngau shifting bha kumta Agosti ulas sanraniu hakane kapor ngiyo ina kapor menshwa hakaba barok ya trilang banyo kisaki kisabut persyaya urfas haka jing shisha Roderick uhab benli irung shapo jong ka basement jong ka building jong urfas namar bahang ne kibu barok ki file ki badan kam kalong ka kam ka bubu jing maya lade Henry ki habi ban pendap watla kalong kumnoru nang tah kapor bementa upi mulawat benia syapang jongka to garupala bad ulawan ra shibun kidur jongka bad kani kabriu kala don lang lajan baro bad kibriu ki businessman bakrau jongkari Henry ka bapala kam de kane ba kala don lang
lajan baro bat ki businessman Henry ka ba phala kalong ba minta nishis pa snem nishis pa shpos nem nishis pa arpos nem menshwaro kar komlong jongka kalong kumju bat kini kim la song thu ba ka ei kane uroderik hangne uperkhat ba kini kim dei ki dur ba shisha Henry ki dei ki dur photoshop bat ka to ka briu kala le khnang kine baro Henry upimpat uong ba kini ki dur ki don bat ki long kumju kumba ki long kumba ki don don ba takti yeki ne edit yeki kumno ru kilong hi kumju kumba kilong uong balada don ki bale kumta tekala long haka level CIA Henry ulawat jingti bahaya kini kidur bakim long kumta kamadilin kasung thu yakane Henry Roderick sengula ngej bakane kalong kumta kine baro kelia sung shidom jengmut bahabat berkhat yakane nang tang hiyo iya Frederick ubalaya lam ya kalok jengu sayeng Henry hak jaka buun ajing sumar yaka ula ajing persaja penban yaka namar ba ula sengu bitar baha ya kajing thok kajing syukur jongka ban usyat pendi drok yaka shibun dena kene kedau ba ulit pan drok nau Napoleon pan ajing persaja ya kalok jengu khodru yaki doktor ban sumar yaka kabala pen susi bahaya ke kunjungu kekelibi ya lau kupa balano ki doktor kinwan ban sumar yaka kemi jongka Henry juba bi nang tangi yo iya kata Merlin ke baban sapen mi bat pelat pejba menta ya ka bisnes jongka ka galbak bat na benta jongka ne ka Madeline kalik khot yo Roderick ubosong mar persya jongka kenro syapo basement Roderick ukran syapang jongka ne ka kenro uong piyos ngone em yak jeng sawa batit baje bat ka Madeline haba ka yos ngoy kane kala aya usithap Henry wala kataru Roderick lit lang bat ka baru ong baka kunjungu kata Merlin kala hiban sumar dalade yakini ki baro namar ba kalong ka brew ka bastat ka banep kli ba nang ta ka Madeline ka yakren ba kata Merlin bat ka amen sim yaka ka ong bakam don kam ubrew uban sanran uban yarab yaka kala ban yang halaki jongki kejan klam ka jinyarab jongki namar ba kalong ka brew ka baklan kam don kam ka jinyarab jongki we bat ka ngej bah ka we ka singi kan sawan ra nam ya ka ying ka sem jongki berkan saya lam syushu syakhamat ya ka company jongkiro nang ta kata Merlin kala sedang ban palat pejba ya ka bisnes jongka bat nang nehi kala sedang ban yo irangai kayo iya ka verna ka bayang haka jaka jongka bat haka jaka jongka dur jongkaro kayo iya ka verna bat kayo iru bagi pen ipejba ya ka private video jongki haka ba ka syat pha ya bil ban ya jan bat ki we pat ki kenthe Henry haka jinsisha kini kim dani bat haka jing bitar kala penpat ya kene ke TV Henry wala kataru kadang yo iya ka verna ka basyong syadin jong ka junu kumta kala kawang daw ne umay stan ya ka verna upala de ya ka junu bat ka junu kala mansaw ka junu bapli kala wan hangne ban aji kersyan ya kata Merlin Henry kala ngarah ka jing mansaw bat kata Merlin kumne kala kendir benro bat kala pen onang ne haka jing sam kul markli bat haka ne kapor ka Madeline kayo iya ka verna bat haba ka mare syajan jongka bat ka persyang ban ketakti ya ka verna kalaja kumne hi haka dor jongki pui bat kini ki pui kila bit haka kti jongka Madeline ka bapen isyai bakane kam de ka jing pas new ne ka jing yu i rangai jongka bat ka verna kam de ka brew Henry ka de ka spirit bat haka jing shisha ka verna kam ju pen yap yino klem ka daw ne ka thong jongka Henry le se ka don ka ka daw ne ka thong jongka bakala buddin yaki Asher nang ta kata Merlin kala poyeng haka baka verna kala penting kala pentlia kala pendom yaka daki surkran jongka berkayu iya ka verna haman laki yit jongka ying jongka kumta kala sedang ban penpat ya barok ki yit ki badan ying jongka bat haka bakut kala penpat ya ka yit ka blashna kum kasat ka badan hajrong jin tia jongka bat nakane kata Merlin kala yap bat kum nehi kene ka bentaru kala kot Berbentip ke kebajanang nesya kemat ngin saya kendu biang hak ke pat ke video. Kebelah syubun ya people love it. Bye, take care.